Hublai P. Baru, Ganigalonga Kubor, Bamdagasni. Meghalaya State Skill Development Society MSSDS kalapan pau baka Sorkar Meghalaya ka shimkhatam ya ka jungshan ka buram ka bhag mi jangbaro ki trainee ki balet on the job training OJT Pune hapo ka program ajing hi kaisa bakarshanda ka Sorkar kane ka jing tho pat ba kalong hadien bala saphyang ki khubor ba ki jingkynnoh ha social media badha ka tu ka nikilat pathai khubor Karkom ka MSSDS Mario jingtip halor kini ki jingkynnoh aga shitering naitung 8,800 labatha mador ka training and placement provider TPP ban yakendo bat pensisha ya ka jinglong jingman jongbaro ki trainee bat ban penbedru ya ka jingwan phaino jingkynnoh ki bakwa ban sangi ya ka program da ka ba ka Sorkar ka ketlot ya ka jingerap ha ka bailet by one armut ki trainee kenthop ya ka nong ujor Kilawan Pasha Meghalaya kat baki wepat kila rai ben betengye ka OJT bat ka kambala penbet na kamta jongki. Ka MSSDS kalong bala pelong ye ka jing toket ling babun kilat kentum da ka jing ekran baki pulit shnong. Kinong nikmat jong ka National Volunteers Meghalaya Pune bat ru ka jing ekran video baki trainee. Hadu menta ompalap satyai kinu ki sakhi ki pensisha ki jingkynnoh persha eka company ne ka TPP ki trainee ki bidang beteng eka program ki laong baki sngoshngan ki sngohun baki kwa ban pendep eka jinghikai chongki ka MSSDS kalapan kan maru baka program ka ka bakershan pura da ka Sorkar ka bakenthop eka jinghikai ka bailet by one ka jakasa baka jingerap pisa jingerap ka saw hajar tingkashi benai ha ka por OJT Ka society kalau ongru baka board ya rukam trekam ka bapat ba bar ka bashay ha ka jingjiet iki company ba ka jingerap iki samla sha ba kin netre ka Sorkar Meghalaya kalapan kut ka ba ong baka kam kadang don hapteng ka jingtokin la dalap ba kinu ki benta ki lapan khen ki kendon ni ki an on shim ka sinjam ka bating e kat kum ka an ka Sorkar kalapan scam ba kanang yai tre ban pindikanai ka safe migration ka jingyo kam ka ba hok ba ka jingyadai ka ba ka miat jong ka samla ka jilla